En ïaroh bad pyndonkam burom ha la ka por. Mynta bad wan ba la pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kaba mynnyngkong, ju mynta bad barabor, junom la junom. Amen. En ïaroh bad pyndonkam burom ha la ka por. Ïa ka sakramen khuid tam haduh wan ba la pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kaba mynnyngkong, ju mynta bad barabor, junom la junom. Amen. En ïaroh bad pyndonkam burom ha la ka por. Ïa ka sakramen khuid tam haduh wan ba la pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kaba mynnyngkong, ju mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai un bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria, Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa donbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha ka mon Blei U Kpa donbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi. bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei ba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohlui ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang na ki briew na ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ki jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang kito kiba lang mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Kine ruh ba dang kyrtong baroh man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ha duwan la pynlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kumba mynnyngkong, mynta, barabor, junom la junom. Amen. Kine ruh ba dang kyrtong baroh man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ha duwan la pynlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kumba mynnyngkong, mynta, barabor, junom la junom. Amen. Kine ruh ba dang kyrtong baroh man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ha duwan la pynlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kumba mynnyngkong, mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab ki Salm ka lynnong kaba 45, ka dkhot 10 ter ter. Ha sngap ko khun, shahshkor ïa ki ktien jong nga, to klet ïa la ki briew bad ka ïing u kpa jong phi, u syiem un sa ïam pat ïa ka jingbhabriew jong phi, u long u kynrad jong phi, to dem ha u. Ki nong Tirus ki sa khroh burom na phi da ki jingai sngewbha, ki ba riewspah pat de, da ka spah ba har rukom, ka syiem kaba briew lympoi la pynriang ïa ka da ka jaiñkup saiksia. Ha ki jaiñkup ba bun rong la ïalam ïa ka sha u syiem. Ki tei synran ki bud kynhun ïa ka, la ïalam ïa ki da ka jingrynsa jingkmen haba ki rung hapoh ka jingdulan u syiem. Ki khun shynrang jong phi ko syiem kin sa mih pli ïa ki kpa tymmen jong phi bad phin sa pynlong ïa ki ki kynrad ka pyrthei baroh. Ka jingrwai jong nga kan sa pynsah ïa ka kyrteng jong phi ha ki pateng baroh. Ki paid bynriew kin sa ïaroh ïa phi junom la junom. A Blei Trai Kynrad, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndonburom ïa me ha kane ka nohphai sngi. Khublei shibun ko Trai na ka bynta baroh ki jingkyrkhu ba ma dang tei sha halor jong ngi, i bei phi man la ka sngi, man la ka khyllipmat. Kam kyrpang ko Trai ha kane ka por ngi sngewnguh ïa me na ka bynta baroh ki jingkyrkhu ba ma la tei sha halor jong ngi, i bei phi bei. Naduh mynshem haduh kane ka khyllipmat ko Trai ngi leh marshai ïa ka jingdon jong me ryngkat bad ngi, i bei phi bei. Jisu ha kane ka khyllipmat ngi duwai kyrpang na ka bynta ka sender jong ngi. Ngi duwai kyrpang na ka bynta ka retreat kaban sa sdang naduh mynta ka sngi, ka couples retreat. Ngi aiti ïa baroh ki briew kiba la register na ka bynta kane ka kyrteng, na ka bynta ka retreat. Ngi duwai na ka bynta kito kiba la poi hangne ban duwai. Ngi aiti ki baroh mynta ko Trai ha khmat jong me ha kane ka por. Katba ki la wan na kata ka jingthrang kaba khraw ban ïoh pdiang ka jingkyrkhu jong me ko Trai halor jong ki. Ngi aiti ïa ki mynta bad ngi duwai na ka bynta jong ki. Ai ba kin ïoh marshai ka jingdon jong me ko Jisu ha ka jingim jong ki. Bad ai ba kin ïoh marshai ïa ka jingkyrkhu jong me halor jong ki ko Trai. Ha kane ka khyllipmat ngi duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Katba dang ïaid thma hapdeng ki ri Israel, Iran bad Iran, Amerika bad Israel. Ngi aiti kito ki ri baroh ha khmat jong me ko Trai ha kane ka khyllipmat. Ngi duwai kyrpang na ka bynta baroh ki nongsynshar jong kito ki ri. Ai ba kin trei shitom bad wanrah ki jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei. Ko Trai Jisu ha kane ka khyllipmat ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, kam kyrpang. Ngi duwai na ka bynta kito kiba dang shim bynta na ka jingduwai online na ki ïing ki sem jong ki da ka jingngeit kaba khraw, lane na ka hospital na ka jingngeit kaba khraw. Ngi aiti ki baroh mynta ko Trai ha khmat jong me, ngi duwai na ka bynta jong ki. Katba ngi duwai nangne, katba ngi dang ïaroh bad ngi pyndonburom ïa me nangne. Ai ba kin ïoh mad shisha ïa ka jingdon jong me, ai ba kin ïoh pdiang shisha ïa ka jingkhot jong ki ha met bad mynsiem. Ai ba men isynei ïa ki, i bei phi bei. Ngi duwai na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla ka mut bad kin wan phai sha me ko Jisu. Haleluia, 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 Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Ba la long kaba nyngkong, kumjuh mynta, baroh junom junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.